huang kum ne chapang juga ne gabriel kane na ka jingkur do changka umdai na ka jing paho umdai na ka jing kerhai huang na ka jingkur do changka kalano barok kat ba kadon tang katu kat ne ka jing dan jengkan le kala island plan klailut nang ta pun kut nang ngatahan re ula ong ruat ya ka jingem jangka paru larangi kran lingkot kam tingkai syu watang kendiat ru kala island plan barok hon kani kadai ka jinglong jong ka donut jong kani ka re kun thai habi dei ba ka jing ai ka jong ka sha ka kan trai kum no manga ma phi pat kum no mangi ngilong kum no habi dei shapang jong ka jing ai ka jing sha ka kam jong trai kindiat na kwa e ka ba pin smo tho ban singo tho ya ka jinglong jingman jong ka ne ka brio le ne jong ne ka ri kun thai ha sha ya ka ngan pasat ka tu kat ne shapang ka ai ka ban ja la philong ka riu kan thai ha ki por jong ka ne ka testament ka bathma ne ki por jong jisu ki bre ki pet kum no shapang jong ki ne ki riu kun thai ki por sha ya ka ban ai ka tu kat ne ki jing batai kana ma pin singo tho la philong ri kun thai pi ha ha ka sha pet ka bakum ka maning kong la philong ri kun thai pin sha sha event pin sha sha pet po kata ka dei ker kompet jong ka society jong ka imlang ka saklang ha ti por ba min chwai kiri kun thai nang ta tang kata han rei kin sha le ben ru wat ha ki to ki ba sam ye ki jing rap ki jong ki kum na ki nong alam jong ki synagogue ka synagogue berbor ka julum jing ki show si sin si tayo na kamta man nyarap ye ki beduk barang li Henry haba kran chpang jong jing rap ye ki kun thai ka dan ru kata kat kum ka jing pule ka ito ka dan kata ka jing le ben ye ki kun thai ni ka daw na people po ki gospel pin i ba kini ki nong alam jong ki ju lang ma ki le ben ye ki kun thai tang kata kiri kun thai berbor ki dei ki bai kan do ia ka jing syaram ha ka jing jong ki bala kasmi tang kata long gidei ru kita gen gibril ki bala syak ni no ya ka jing don jing em jong ki na ram dan mano benyarap pikir ka syak ni lut ka jing don jing em nang ta shushu lana pilong reu kun thai ha ka por jong ka bible penom yo ya ka jing rap na ki no ki ru sat an ki batbet benyarap ya ka jing le mukut ma jong pi na ka ta pin yo biang sa sisi ni ka ta nong penti jong pi kata ka dei ka jinglong jingman jong ki ru kun thai ha ka por jong ka bible dengan skem pilas ngoto bahkan ni ketai kawan na ke background go bakum no ladakan ni ke beri go Jesu Ukraine hang ni kai kan do ikini kai baro lese ngila men ong ba kala dai ban tingkai no i tai Adam ni nam tai lade banyak ke kasaram lane banyak ke ba kadobam kala dai baka kan tingkai no nam tali di kenang ka bakan yo ka bam sibet nam kala alut ya ka ek badan jangka parang skem ba onum dan manoro ban keren persya la jab ka jit ban lek kam taban bono shala di dan hiru lada dan mano ban nuat ba shlor ban kan persya kinam keren halo jong kata ka jinglek jika hen kin keren halo jong kane bakam dan jing doi na kalian jongka bakan ai kata ka Adam li syakam jutra kat no kala ban trai kat no kala ya ka benlong ka bakodor ngene ka kala ya ka benyarap ikiwe kene kan jingno nomor bakalong ka berit ngakwa hang ne benyine yo lang ke jing kai kenma ba khamat jong ublai ka bakam kong san kam dai ka dor pisa ka bae ngene ka berit rei kadai ka dor jong ka donut ka baklut bat ka bakhot Akmat jong play jingmut ba umdai ya ka dor jong pisah andrai ya ka jinglong jong danut jong ajok pia ka jing haba sya ka kam jong utrai kinong mane kila ya ka bagin ai na ka no ka jing thmu katu ka ni kinuksa dan kiba ai sya ka kam jong trai kat bakum ka jing tan kam kipet
Oh kani kabalang kalau budget kat ni katai tiap kila pet oh ki akat bakum ke jingdan kam dan mikile ata kurkom dan ru ki ba ai ha kani kurkom ki ba ai nak jing skor jong jong khat jong ki bal jaba kim as ka kam jong trai ki tieng ba yo blame kurku sho yaki dan bale ata kurkom ru nak jing skor jong khat jong ki ho ya kum kan ne kar kum perkhat wala da kalong smur kat no ru nga ngamla ya bukan pediang namar ngasyam ba kam bah bangin pelong ya kanika nongrem jong ka jing dono ya ka jing kerku da kan kar kum perkhat bedono jing kerku jong blai da kan bo oh la nga ngam as kam jong trai ngan dono jing kerku jong blai ya mun blai kerku wat se breu ba sni breu ba mandu alang yo slap dia kala ero alang si breu ba hok di breu ba mok ru ke bang ye ke jong blai ti ka bom bahai ni ke bangin wan na ka di kerku perkhat bangin dono jing kerku jong blai tang na ngam as kam jong blai ngam ong pat Bakam dan kanang go bakraw ikiti gibi dan as kam jong blai da kanang go bakraw dan patru ki ba ai nakadaw jong kai nakadaw jong sarong dan lagi ba nakajing snow hawk nakamat jong play de mo play la snow hawk la kwa ai no shikiway la ai no shu play nakata ba la ben kam sini sitai dan rugi ba ai nomor play ikwa ken ye ko sya ro hakiway pat asya ay mo itu ko we kana ka basu thamula badan ko we ka balang kana itu di ka balang jong no ti kadan berbual kata ka jingblin je ka ban ai ki parami ki kidan bro ka jumli man ai se ka kam jong tra de kitiar gitar jaring khat baha kata ka sni la ai de ka jing siang ya ka me ki jong tra ra ke ki baja pitip ha ni hatrai jong kata ka me jong kata ka jing siang ni kata ka me jong tra kata ka kerteng jong ita inong ai ngangai pa pinle ari kurkom kai thu ba pikwa man ai khanang ban dup yo jing ro kan yang long bos ni adik kata haba ai nene haba ya pa pang jong kane ka jingkli ka jingtmu ka bakum no kini ki menrus pa ki don men ba ki wan ye ka bakin no ye kata ka jing a se kata ka sinduk dor turoi la piti jeli ba ki jing blai kadam tan ki cipatai nanti butai pulih bang tu kadang nanti butai ngam tip tikna siapang jong kene nama uji suruh sembatai benya nak ajik tu ko bakum no gini kiai kam dan kum kata ajing batai han rai usia tu bakini kiwan no kum ulong ba kita baro kilano na ka basatam yaki kamot ki ana ka ke belatam hadin biladep pelut kila dia mana nak pedang jong ni bujulek kumta hadir berada berpelulut ni gaya jidul kam gaya kesan jong tapi oh gasak batam mentangan ai no batam jutrai kalau ko basay kadar bakam dan kata kajing batay halo jong kajing mu bakilawan ban ai wat jong kani kari kun teru ka khalam tu sepang kajing mu jong kani kari kun te bele baka ai ka ai lut kita kajing kita adam ni jong ka ujusi uklam ong ba kini ki ai la kalong ki men rispa lo negeri kun teu ong uklam ong ba kini ki wan man a sikan tutran ma ki kwai ka ni ki kwai ka tai kam dan kum kata ka jing tho kam dan kum kata ka jing ka yang ne ba ki wan ai khnang ye ka bagin yo e ka ni ka tai ha ka donut jongki usia tho ba chapang da ka men sim ka ba kum no da ka donut ka ba kum no ki wan man ai ye ka jing ai ka jongki ukran bitang chapang jong kata